Kador barsnong paham sim ni ke step leng ba uba jetwin leng do kumurang barsnong kalapan benapai ba bakan pensange no ya kajing penyeleka ya kalaki draw kabalamut ban penyeleka ya ka arpusa tarik naitung arhajar arpusan. Habakren bat ajing pensyai na kaliang urang barsnong ba jetwin leng do ulapan pau bakador barsnong hi barok away kadap da kajing sngokia ba ya kalaki draw kabalapan ya da kador barsnong lahaban pensange no bat ulaya thuru kada ba penlong ban pensange ya kate ka lucky draw kadai namar ba kidon ki briu ki bashem ya ki tiket ban pendi hendrai endala dei kapor ban lumno ya ki kimshem lapan pai ya ki tiket baladep de lani ka receipt ulai thuru ka jing bam yo lumlut ya ki ta ki tiket baladep de lani ki receipt kador barsnong ka shem jing e ban penyale ka ya kate ka lucky draw padai halor kani ka nongrem kador barsnong kam ban se ban pensange no shwa uba jetwen lingdo ulapan pau ba baro ki pala shim bat the de ki tiket ba kinom de ban khuslai na ba kador bar paham sim kan sapan pilot de ki pisa shikitu ki pala the de ki tiket bat haka ju kapor kala kan turu ba ki tu ki pala the tiket ba kim de ban bread ya ki namar ba ki ha ban wanra ban pensisha haka por ba ki wan ban shim ya ka pisa bat ya ka tarik ban pen phai ya ka pisa en sapan bana lengba ki lat pathai khubor Hakaban kong tam ni nak liang ke terbas tong pamsim ni penpau ke jumsi ke baksau bani pentip ke pi baro kinong snong jong kari khasi jentia hakaban kong ke terbas tong pamsim kaladon jitmu ban penyai ya kal kedro nakadau bamla kiar ngim ban se ban hab ban pensenget no ya kan kal kedro namar don ki perlok ki jongi ki bashim ke tiket ki ladi tiket de ki klampen pai ke receipt ba ki klampen pai ke pisa de na tadau ba niwan shmat ban pentip chipilang ba kan ke pathai kubor ya kan ke ki draw ngin hab ban pensenget no de ki tu ki blathet ya ke tiket ya ba phimde bandu jingkermen na ka banta ka jongphi ngin pen pai pan ya ke pisa ka jongphi hadin langba ki pathai kubor kajing kerpat kajingi nak liang terbasnong ba pinum tho ya ka jing duna ka jongi ban kerpat chapiru ba pinum don ngata mesim khio ban kerpat e phir ba kajing thmu jingi nak ya ka ne kalki dro nagamta kajing pen bha ya ka imlang salang kasnong ka jingi hindre de langba kajing bamla shu pen kian na ba kine kilok ki jor kiba shimi tiket kim shimla pampin phai shi tiket ya sai sin ngai ku ble phi ba phini sha ka jing sha ka jung phi nam ta ka dor basnong ka jung ba kane ka jing spang ka jing ka lukidro ba pin air ka jing telang ba phinam tho ka jing duna ka jing ban kerpat ya phiru sai sin itu kino ki ba thit tiket ya ba pimde bendu jikiman nakaliang ka jing phai ka pasat phi lembak thai kubor ya kataring in sapitip hadin tang to ya kapisa jong phi ki pe ba ki baladep thit ya ka tiket ngin pen phai shapi ba ngin pen tip lamba ki pathai kubor lamba ki lat pathai kubor khnang ba phi pimde bendu jikiman bat sobha ki bedon ke tiket wa nombret mar pin hapra ba ka tiket ben pen i ya kata kaba pilal tit ya tiket kuble shibun hey paralok snap maya thu khana shafang ke chikim jonga nadu ko por badangkha hadukat kini kisi ki bamenta andang dunia ka e ka bable